Na kapor sekapor ke Jordan bet kijing keren bat kijing ya thau kijing ya wo bagi thain kaput jong jela Meghalaya ki duna bha ki kampen roy ki bawan lengba ki lat jingrap nang sarkar jela bat kani kelanang yai long hadu gini kisingi ki bamanta uba Charles Marngar ku munong mikmat paiba akamauti constituency UMLA ha keju kapor ku MDC mentang sing ulalum lalang ya ki rupo khamat ki badan kame bantai ya karoi kapar si kitain kaput ki bakentup ya kirang basnong ki secretary sinong jong thain block 2 border area ki nong ilam karai nong tung ki nong ilam bat ki bor pniai school ha ka ba ya ki jing kendu lapan long ha ki sinong jatalong kato kani ki jing e bat ki jing don kam ki bah khamat e na ka benta ka lawai jong ki khon ki khti kade ki jing bom pat don ya ki nong tri asha ha ki sinong kaput kajing bompat don ki agan wadi center bat kajing bompat don ki school haki Henry televisionong bat ki wei nalor jong MLA hagni kasngi lai don langru ikong paidrin el nong laj ibide DSEO Ribhot district ki nong trei na ka DCPO ICDS bat kumjuru ki nong trei na katran ka koi khya na ka jinglum jingtip hadin ki jinglong MLA uba Charles Marngar ulapan pau ya ki jing sokhya mat ka jing sosi bahadu menta ki don hadu Henry televisionong ki bompat don school wat lagi don kiwe kisnong ki bamarjan ki baladon lagi school Henry ki dei ki badon tang ki lower primary school bat ki dei ki private school bat tang kato kane ki school SSA bat kini ki school ki baladon luparu kim padon setia ya ke school building ka babiang nalor ka tei haba phai pat sa sya katran ka kot khya kum prat lagi kisnong ki dei ki bom padon ya ki nong trei asha na ki wei pat kisnong ki baladon ya ki asha kilapan pau ba ka bu jinge bhai ki namar kini kisnong ki hab hapo ka terso shop center bat kalenti let kalenti wan kami hapshu ha ka baki habat nyai lengba jong ka molas nai bat kila bu ya ke jingkerpan bala dalong ka bala kila sungdei men penhap no yaki hapo ka molas nai PHC ha ka bai dei pat bat ka molas nai PHC kinong ilam sinong kila pen pau ya ke jinge namar ka jing bom biang dawai ha ke te jaka ajing sumar nang ta ka wei ke jinge kalong namar badon tang wei doktor bat kala long ka badon kap me hadu kata kata ban bu sa wei pat u doktor in charge ha ka bai dei bat ki agan wudi center kinoi lam sinong gile itu ba hadu menta ki don hadu kumba khandai teli ki bompat don ya kini ki akan wadi center hadin balayo ya ki jingkran na ki te kinoi lam sinong bat kinoi lam school bat kiwe ki balapan pau ya ki jinge jong te kathan UMLA haba jingkran ulapan pau ya jing song diaw na ka benta ki sinong ki bompat don school ki bompat don ya ki nong triasha bat ki bompat don ya ki akan wadi center ulong ru ba ka jing bompat don ki school ha ki sinong sai kan poi ki lawai jong ki khon ki khti kumta ula bu ya kijung kular ban simkhia ya kene kamban pentikana babaro kisenong gide bandon lagi school daga baban rabru bala dei ga por bandon no sa ki secondary school sya kene kathain khanang bagi khana pule ki niyo ban beteng ya kijung pule jongki namar kumba kalong hi ha kisenong ki badan sya kham kendong ka bu jing e bha ya ki kmi kpa ki baduk ki bajinjar ban pha school sya par senong kajing thmu jong kene kajing ya kendo ga jongi ha kene kasi ki don lai kali ki benta ki bangi ya keren oh kita sibun di jeng ya ndai mata kesni ki benta ki bakong san ki bangyawan menta kita lai teli ka banengkong ka dei ka bede ba ka pule ka putih education department te haman hagani ke jeng keren ke jeng slok ka ba pelong yang ngi bangin nyelum bangi kendo ka daw ba ka dei namar ba ki don kisnong ki bompat school as village adu menta long ke wasungsi bon ho ki lagi senam tang kawai kidon bon lagi senang kiba kim dan ke school ke mereka seni dalam kidon skor ni yaso le tu ya ke jing e ka baki kendo ke jing bom dan ki school ka penlong kawan ra ya ke jing saden ya ka dong bakai sina kali yang ke jonga melayu so ban mereka seni kat ke jing dan lang officer ai ke jing tha ya kinong alam senang ai ke jing tha ia kinong alam gijongi ba kita no ia ki application gijongi sya ga department concern po ga district gijongi kenang bana kaliang jong ga district kin penpoi si bor ki ba no support director akaba na kaliang gijonga ngala de panjatu ban keren ngala de baru ke memorandum chau minister in charge of education bat kumjuru gijongi keren ba director of education dengan ngitskan bagani gijongi kendo kalong gejingi ku ke bakrau ikini kisnong gijongi ki badan hakni kadong athan gijongi ki bompat don school na kamda kalawai ki khon ki kti gijongi bakli ki ba kumbalong manta ni i ba kalawai kalong badum ati jindok gejing kerdo on pa school sejengai mla on pa school ki kisah gejing be gejing dom
dengan next camp bagan ni kejing kenduk bersni kanon rah kejing kelah ia kena kedong petang ke demi kabar kejing kenduk kadai ki snong ki bala don school ro nomor ba kidon ki snong ki bala yo SSA tin rei yo iba iba bun ki jing ki bai kenduk ka school building kam tam bat ki ki jing don kam nilai ekran ni ka mid day meal ka jing bam sngi ka bagi kena ki de banyo mentang sngi la yo ban discuss bun ki bai de bat ka jing nang ka jing start kuliah putih ka babut nang ta ka jing ekran ka bangi ekran kadai ha bai de ba health department health sector ka kot ka kya kumbalong hadu menta susi bani ko ba hadu kumba prata lagi snong ki bompat don asya hadu menta prata lagi snong ki bompat don asya di kalong ka jing ka ba kraw ki nong snong nomar ni yu i bagi bun ki snong ki don asya ki yo bani rap ba armet ki bapang ki basitam tendai ki snong i ba kalau ka jing du nong ka ba kraw du ta na ka jing bom don ki asya de mata ka sngi ni la yo ban tha iki makin lagi benon kam boy application sha ka office sha medical officer ban pen boy sha po district health medical officer bat kum juru makin pak sha state government kata ka de wai bat kidan ru gi banta ka tu ka ni ha ka ba kidan kisnong jong inang ni ka sob sentar ka de sha po terso kalentia kami hapsu ke boy de ba ka ni ru ngila nilai perkhat hi bangi ha ban dei ngi ha ban bishar banya ngi ha ban pe ni haban pek ni population ni haban pek ni guidelines lagi shan yang men ta nang ba ban pusuk ikinong snong ni di badan ha kene gedang tan de ka wai ge jing e ka ni kendu ka de bangi lawat jing tem ka de ge jing bom biang dawai apa ke PLC ki doktor bopli dengkeng habakiwan ginong pa OPD ila tho slip banda ila tho slip kadawai ka mudan ikani ka de gawai ka jinge ka bagi pai ba jongi kimat rei ka jenis sa ka don ka PSC yang ni la de besok ki pai ba ka jongi ke nakaliang jonga nga simro ka kabu ban kerpat yang state government biang gi dawai kita sin jongi shadow ki PSC nong jongi siki sub center nang ban ka kot ka kya kanon ra ka kot ka kya ya kinong snong ban besok kinong snong ki badan ka ni gedang kan ki jongi kawai pat ka banta ka bangi ekran ka de ka bai de ba social welfare department ICDS kidon bon ki snong ki jongi hang ni kimpat don ye ki Anganwadi center kani ka de ke jingdu nong ka bakha haban nakaliang jong ka government kala kre nakaliang jong ka government ka ju ai ye ki jing bam ki Anganwadi center bakidon ki workers kidon ki help part tangga tahan rei ki ai ro ki jing hikai kumno banang ban tho bantar ABCD ABKD ha kitu ki Anganwadi center ki jing bom dan jong ki Anganwadi center kala don ra si sai ki jing du nong bakha ikani ke digawai ke mat ke bangilaya Tyson bah ke bangilaya keren bah aga jingi don lang is CDPO dan ski mana kalian jung il ai ke jing tha ila ai ke jing hikai ikinong yalam snong ke jongi kumno bantha iki application iki proposal hakaba ini kisnong ki bompat don Anganwadi center ide ban yono iki Anganwadi center ke jogi ta ke de kendiat ke jing ki bangi ekran idon subon ki bangilaya ekran te nakali hang ke jonga khadu akni ke por oh bidang konkret iki proposal bidang pha iki proposal mentanang ni syakmat beringa ngada kerpat ru bahabaki application jongi ki poi habaka district jongi nang ni ka forward ke state government ngangit skam bagi tagi jing temu jongi baru kai kin urlong kum bagi pai ba ki angnot kum bagi la jenjar baru sekata ngangit skam ba kin yo ya kita gi jing kam ka hok ka bagi de yo nam ta gi jing kam ki dia kata ka di pendiat ka brief tu jonga ko be de jing kendo